Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kasamla bandida khamden kabasyang basa ha denang tulu kadai kawai ni kisamla jong abriu henyo trem kabe im kamai kendo jakpo da kabadi jan kuti ah yodo kadai kasamla kadai kabamla aban igi khmat hendai kabala biang jepuli na kan hun blind trust berkasyong kasa halau jenriu nong thamai shulong kasamla bandida khamden kasyong kasa lang bagi para badan kaju karu komlong haki dekhot met balabu ublai berban ki mi ban lej belas ngi nak benta ban email di ba pen em ba yeng ba sam nak benta jingira blem ya ka trust choki benta ngin siap ba ka jingkram nak thai dua Kerteng jonga kadai ban vina jat kemde nga saha nong thmai law jenriu lum basuk ka badai ha kaseng jongi hi ka kanhun jongi ki bamyo ka ba kerteng ka blind nitras ka snong jonga snong try di nasya umden riboy district shanong po Kani ka tingwan ya bla ya ski dong. Kani hayo kuno pia tip ya kala kagi atau kalau dan jing em ya pi la si update jing rapat jing yo. Kasyam ta kasyam jing hiba namar ba ngir man shwana kaseng jongi ni shule ki training ki ba pher taman tapan namar ba ula klan na utaw ba penya kaseng jongi ken ba kershan ngi tengin bansi kini haban yalit bella kumne mo kat bayo shayo na bangin yo ban kershan yalade tes kawiru kalat kalanti ka bangi tip kumta hilang ba ki jingerap jongi ki paraba mi tadan ro ki bru ki bayarap ngi halanti ha ko por bangi le shayo ki kedaw lanti ngi ki pen te hateng ladangi mi marwairu ladan be ken ki bru bayarap te Kumba manfaat la so la ya tu ya ta jing so be jing sam jing pi bom gan no san chu. Dia man ka pi ya playa sni ne dai jing de badet atu pi yo bai sni ne. Bai singi te yo hiba kan ni balik bela menta te yala jong yo arspa la ne lai spa singi kat bangi yo ban yo ban kan show mo amar ba lengba jing kan show barit run sapoi shei ba he te umdi ban kwa than ka ba he than ru handrei kat ka ba ngila ken man kershan de ladi lane lai spa lane arspa kat bangi yo handrei ban ong ban yo shibun rong im yo ran amar ba puni bom dan yo to mo menta kipor Tangi yo yang ni jing tritom ju pi. Ni so tu ba pidon ka jing la di pidon ka jing ngasam. But kan mu tam ni kolong ka ba itana ba pi tristom. Ti pidon ayu ber ong na uta di pai ba jong ka dala tingi. Ye ba ku pi ya tre ni rase. te ya kipat ba jong kejela tengah kwa ban long yangi ru ladaki yo iha kilenti kisengkin long ki dei ban ayu mo long ki dei ban persangkat bala ban tre hitam long kham tam kitu ki breu ki bala ngop ha ki jingdi drugs lani ha ki jingdi pen buai baken namlin syukum kitu ki jet kambas new andre baken persang ban pli kalat kanti ala jong baken bela kat ka baki yo lada ki di ki new ki jingdi ru ki biang ba tang baki layo ban tre hitam na ka benta jong ladi tenga karpat ru ki pat ba baken sngob ha ken baken yarap lam yangi mo ba kin thiet lam ki jing thiet ki ba ngidi kham kum kini ki muja ki tawel ki ba ngadi te lengba ki jingarap jong phi mangi ro ngin sakiu shafrang bat ngin yo bantalem kum ba yo lam ki bai Atu simhi. le shim hi ba kadan kawai ka dukan ka badi wholesale kadai ka dukan marwari kum to kadai ka jong bhaya ma te ushi shim ha kador ka baduna te shubu menta ladangan shim kum ya ka muja ngi shim ha kador ka balai pho san lani sau pho tengi di no san pho lani ngi din ngi yo nong khat san lani shpho kat bangi yo ai kawai ka muja lani kum katawel ro ladi ngi shim pra pho ngin di no ha kanong shispa ar pho ngi la yo kum ta ken ngin persang bandi lade dei hai nong ibarit ru teleng ba ka jingdi jongi pat kum ta kan sa increase ke ski kan sa kiu hi teng shim wholesale sa de pat Ha ka jala jingi ngi sa ha ka taki no salang ba ya kle kijai bendrio mo. hoi Ba khar kasi. Ni ya hadu ka mano na kini kijai bendri ba khamwa mensim ya pisia ban banyarap.
Ya kata te ki khasi ru ki no mensim ba ki khasi bat bun hi ki dakharo ki ba kham no mensim tamba na mar ki khasi pat ba ki sngo ba para khasi la jong tengi hab ban yarap ta kadau te ki ru ki no lui mensim hi ken ya kata te nang ban ong ba kham lui mensim dakhara ne khasi lada ngi hi nang ban kerne ki bru ngi nang ban pli ki sentur salansar hi ki yarap kumyengi kumya kita ambak ngi yo jing tip hi tamba lada ngi apply ro kidan pat namar ba ngim pat yo te teng pat kalong kum ta ken kasyong te subu ngim tip ra ya kilat kelenti ha kanu kor kom bangin apply te subu lada ngi la ap makanaro iyo hi kata ka skim ngar banong kum ta la yo ka to kan yo spa san po isi benai la ne man shwa ka de ka san spa tamba namar ba kislam ban penmi ta ka daulong te kat banda ab ya kata pat ba tengi hablit bela ngi dan kam pat em ban yo man kasi namar ngi bam man kasi ta ba obde bangi bam tang teng ki ta ka dau Waktu kan yung swak po ba piyo sip nai mut kam ju politik na. kam jupoi tikena ba kami tang sisen sisnem lane unta ken kam da poi tikena banda dei baka poi makanaro kan dap kan nam dap ra namar ba ngidan kam man kasi tamo te subu daki penkiuru kan diap te kan bha ken te subu at least 1000 lane khatan spa oi men shwa te kadai san spa te la karpat ban penkiu te kila penkiu ar spa san fo tang ba kan nam dap rapat namar ba ni haban dan kam ban thi di jing dan kam jungi am ki ba man kasi te ta kadau ken te kaseng jungi ka dan ru ya ka wei ka project ka ba kham tam ka ba pen mentoi ba ya ki ba mi ima te bat kata ka dei ka talking ATM projects ka bangila stang house nem arajar al puar bangila yo jing rap runa ka sarkar te bat ya kata ka project ka bangila menta ka dei ba ngin yarap ya ki ba mi i khna ba kin dubla hi ban panan kam ya ka ATM kumba kin le sei pisa ba kin nam sha control than ha ki wei ki parlok la ne ki ba haying jungki oi dan kam hi ban ai ki ba haying asem ka bisa ka tengkala ne dan kam hi ban yarap i wei tang balong lada dan pat ki para bami jongi ki ba sha shim ka bu ha ki ba haying asem jungki ta ka dau dan ki bala sha control than teleng ba kata ka jingle jongi pat kan yarap kanya ki ba ken la hi ban le sei pisa dalade khnang ba kinam dan kam shu ban khode ki ba haying tes ka wei ru kani ka ATM ka yarap ru ba ngin yo ban panan kam bangin roy ha ka jingnang jingtip ka jongi namar lengba ka jingnang jingtip ka jongi ngila ban bata ya ki banks ki ba fair ba kin sha yangi bangin play ka bank account namar ba bun sen mangi ki bre bam yi ki pha be yangi ba kin play be da ka join account oh ngi sutanat ma join account tang ba thaj ban play namar bale ki kwa hi ka jong la jong ro ban long individual ken ko balong lem ki be kumba long ban arngut bahap dan kam baj arngut tengi kwa ban long marwai ken teng namar bangi dan kam him ban shania dala dia la diru tes kawiru ya kani ka jinglet balaru ngaku ai ban ong ba bun sin nangi ki bahayeng asam jongi ki ong baj ba lada ngilet sha kanu ka jing balla kadi ka jingle ran la ne bun sin ba sha kali balai pem dan yeng dan sam ne balai pem dan ki paramajan ki bayarap 100 om dei kumta ki kwa hi ban yarap yang ki ru ki yarap hi ya ilat ilenti kat bakidan ki bahaying ru om dei ba ki penlat la nengi khana bangin bi sinistai bangin let bella bangin penja buram ki 100 kini ki baro kadi bangi kwa ban persang bangin yang halaki jong ki kijat om bangin panmlin be haki namar shubo la shaila shisngi na kim dan shu na ki laklat pan manu ban yarap yang lane manu ban ai khau ai jingba mengi tengi hapen ban le hi dala jongro om dei bangin ong ba o tang bangim yo i tengim nang shu ban le ke andre wala dangim yo iru ngin long lem pum balong mapisia ngin bela ngin le kani katai kat ka bangin dan kam andre om dei pat ban ong ba om dan ying dan sem lane ba penja buram ho ingat su thu kadai ka jing concern lane kadai jing ngolem jong ki pat ba yo le se kim kwa yangi namar ba ki i lane ki so tanat yangi andre kata ka jing keren jong apat